khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki kmie ki kpa ba leit shaw skul ki la syrtok na ka daw ba kim ïoh lad ban ïaid, ba ki nongshong shnong jong ki lai tylli ki polling station ki la shong hapdeng surok, hadien ba kim ïoh rung hapoh KHADC ban dawa na ka selection committee ban ym pynhap ïa ki sha Rambrai constituency, hynrei ban pynneh beit ïa ki sha Mawshynrut constituency. Ka jingleh jong kine kiba ïakhih ka la pyndom ïa ki kmie ki kpa kiba kyrkieh ban leit shaw skul ïa ki khun jong ki. Uwei u rangbah u la pynpaw ïa ka jingdom haba ki dkhot jong kane ka kynhun ki la ong ïa u ban ïaid na kawei ka lynti. Une u rangbah u la ong, lada jia ei ei ïa i khun barit kin hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Ngan burom kumba nga la kyrkieh ban shaw skul ïa i khun. Ki khun barit, ngi la kyrkieh ban leit shaw skul ïa i khun. Ngi donkam kyrkieh ïa i khun nangto. Lada jia ïa i khun bad pei ka la. Shu ngan leit sha die te. Ngi dawa, ngi dawa, ngi dawa. Plie ïa ngi, plie ïa ngi, plie ïa ngi. District Council, District Council, District Council. Ngi dawa, ngi dawa. Plie ïa ngi, plie ïa ngi, plie ïa ngi, plie ïa ngi. District Council, District Council.